Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki paidbah nongshong shnong ka Jyntah East Khasi Hills District ki shem ka jingsyrtok ban ïaid ban ïeng sha la shnong hadien ka jingjur u slap bad rat ïa ka surok kaba ïaid lyngba ka wah Umkhen kaba don ha Happy Valley. Tyllep ha ka um hadien ka jingther u lap bah uba la neh mynta la katto katne sngi. Ka shnong Jyntah ka dei ka shnong kaba donkam ban ïoh jingkieng, haduh mynta kam don bad ka tnat PWD kam pat lah leh ei ei shano ka sorkar bad ki nongmihkhmat. Katkum ka khubor na ki nongshong shnong kiba la ïoh ban pyntip sha u lad pathai khubor u Bah Mingstar Kharumnuid, ïathuh ka wah Umkhen ka la pynsyrtok ïa ki paidbah Jyntah namar bym don ka jingkieng. Ka jingtwa khyndew ka la jubor bha haduh ba ka surok ka la khang lynti da ka um, mynta ka tnat PWD kan neh kumno. Ise sngew kumno haba ïadei bad kine ki ktien hangne? Ki ktien, ki ktien kum ki nongshong shnong. Te nga la ka liang kum u nongshong shnong, nga dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ha balor ba ïadei bad kane ka jingkieng Umkhen. La mih kiwei ki por ki snem bad haduh mynta ruh kijuh shi kijuh ngi ïoh mad ïa kine ki jingïap. Kumta la ka liang jong nga kum ki nongshong shnong nga sngew sngewdap sngewdiaw ïa kata ka mynsiem, khamtam la ki khun ki kti ki hap ïaid lynti man la ka sngi kane ka jaka, la kane ka wah Umkhen ba don hangne. Kumta khamtam ki khynnah skur kiba pang ba shitom. Wat la katta ruh ym dei tang katta, tang ka shnong Jyntah ne. Kine ki area ki thaiñ kiba don baroh shane ki hap ban ïaid lyngba kane ka lynti, khamtam kiba wan na ka thaiñ War, ka thaiñ Jaiñtia ruh ki dang don ban wan hangne. Kumta bapli ba don ha ka pang ka shitom, ha ka jingpyrkhat ki mut ban leit noh kham kloi ban ïoh jingsumar kham kloi, ynda la poi hangne sha kieng Umkhen, kane ka wah Umkhen, ki hap ban phai biang shadien. Kano bapli ki dap da ka jingkhuslai mynsiem. Kum poi pyrkhat ba kane ka lynti ka ïaid man la ka sngi ka long kaba suk. Hynrei ha ka por slap kumne ka wan pynthut ïa kaba ïaid ba ïeng ki paidbah ki nongshong shnong baroh kiba hap ha kane ka thaiñ. Naduh kane ka thaiñ kum Pnai ka Smit, ki thaiñ Ri War ruh teng teng haba block kali da kaba wan na station ki wan lyngba kane ka surok. Kham lait kloi, kham ïoh ïa ka jingsumar ba kham biang. Kumta naduh Jaiñtia ruh teng teng ki wan, mynne mynstep ruh bapli ki wan hangne khnang ban poi kham kloi. Ki ong ba slap ïoh block kali nangtei na Laitkor ki wan hangne. Ynda la poi hangne pat, hose hap phai kylla namar ka surok ym lait shuh, ka jingkieng ruh ym don haduh kine ki sngi mynta. La ïaid ki phew tylli ki bun ki snem. Kumta khamtam ha kane ka juk ba mynta ngi donkam ïa ka jingpule, ïa ka jingpule jingputhi ban wanrah ïa kata ka jingshemphang, ka jingshai, jingstad ha ka lawei ka shisngi. Ne da long kum kane mynta, Shaei kin ngin leit pule ba tang ka lynti leit lynti wan ruh ym don. Kumta ha kane kajuh ka por nga kwah ban buh ka jingkyrpad sha ka sorkar bad kumjuh sha ka tnat ba dei peit dei khmih sha ka jingkieng, ban peit ban ïarap lem halor ïa kane, ban wad da kano ka lad ka lynti ban ïoh ïa kane ka skim ban pynshna noh ïa kane ka jingkieng, khnang ba ki nongshong shnong kumjuh ruh ba hap ba ïaid lyngba kane ka lynti ba long u thied bud lum ba pynshnoh la ka shnong Jyntah sha Madarting ba kin ïoh ïa kata ka lynti ban ïaid suk lyngba kane ka wah Umkhen ban ïoh noh da ka jingkieng. Ha kajuh ka por nga kwah ruh ban buh ka jingphah kopi sha u MLA ka Mawryngkneng ban peit ban khmih lem halor ba ïadei bad kane, khamtam ba u MLA u dang shu mih thymmai. Nga shu peit ka don ka jingkyrmen ha une u MLA ba mynta. Tang kane hi, khublei shibun.